Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Shillong Lajong Football Club kabadai ka way ni kikin hon yele kai football ka ba yo bha ye ka jing e hapo ka jilla bat ka ri India hiru baro ka way ka dap da ka jing kemen ban pentip pat ba ya ka membership program ka batmai ka benta ka sama yele kai I League Jongsnem arajar arpusan ya gani ka jing temu lamang nang benta ban penyajan ya ginong kershan jong ka kinhon sa ka jing yele kai ka ba airu i ka jing mentoy bat kilat ki ba kerpang ban ya don lang bat ka club kasama yele kai I League arajar arpusan kepada penyai dekat senjuk yele kai football jong ka All India Football Federation kan sedang ka arpu arterik unailor arajar arpusau ke Shillong Lajong membership program ka don ye jing temu ban itho bat ban ai kublei badru ban ai kusnam ye jing kershan ka ba klem sange jong ki nong kershan ki barat ba jong ka club ki dekhot kinyo shibun ki jing mentoy ki bakin thop nadu ka jing yo nengkong yang ki tiket yele kai ki mar ki ba kerpang jong ki club bat ka jing penhir doru ye ki tiket I League Shillong la don ru ki kerdan ba pher jong ka jinglong dekhot ki ba ai la ye ginong kershan bakin jit ye ki package ka ba ya hap bat ki jing don kam jong ki bat ka kerdan jong ka jing dei bat ka club ki jing mentoy ki ba ki pat ba kum ki kongsan jong ka program ba halor ka jinglong dekhot bat ka club kin yo kilong kumni harum naka gold membership kalong lai hajar san spa tingka kinong kershan kinyo ye ka jersey jong ka club ka scarf ka tupia bat ka jingwa shabi la penti kenaru i tiket naga benta man la ka jing ile kai I League san po naga shispa ka jing penhiar dori ka nugo jat tiket ka we ka jing ile kai le ni ka we ka tiket ha ka we ka jing ile kai nangta ka silver membership card ka balong arajar san spa tingka kinyo ye ka jersey scarf bat ka jingwa shabi la penti kenaru i tiket naga benta man la ka jing ile kai I League san po naga shispa ka jing penhiar dori ka tiket ka ba nado shispa san po hadu lai spa tingka shi tiket ha ka we ka jing ile kai kat bahaga bronze membership pan kabalong kat san spa tingka kinyo ya ka jersey ka scarf pat ka jingwa ashabi la penti kenaru i tiket naga benta man la ka jing ile kai I League san po persen ka jing penduna dor ya ki tiket ka ba nado shi spa san po hadu ar spa tingka la ongro beginong kershan kila ban perung kerteng yela di naga benta ka program long dekat jong ka Shillong Lajong Football Club link ba ki official club social media page kum ha Instagram but Facebook ka badai menta ka sngi hagawai pat kurukom ginong kershan kila ban lej sha ka office jong ka club ka badan hotel Center Point Police Bazaar Shillong dekat ka Shillong Lajong Football Club ngaran ni mga pasibor sana ikolong advisor jong club hari jong poro kumo nang aitin jong ka Shillong Lajong Football Club pagkunjo iba habang lang lendo belum COO jong ka club iba don ka kini klimat ka pemerintahan di semua perpau jing ai kumlei ye kipat ba baro kiba hakipor kiba tan hakipor kiba kim Kim Shimla ino ban dorongkat ka Shillong Lajong Club bat bangani scam ba kapor penangwan ru kini kipai ba nong kersian jong ka club ka jongi kini ban kersian borba ya ka Shillong Lajong hanor ka jini kun juga ya ka I League ke bangsa sedang tahun pernah te ka Shillong Lajong Football Club kum ka dak jong ka jini sungu ia ki nong kersian jong ka club nimla ban kem da pau ia kata ke sngau ka musim ka jongi te halo kene ke jing sngau ka jongi ke jing jongi nong kersian ni club ni hari jing perkat jongi ke jing berjumut jongi ni sngau begini bale na ka kini ki nong kersian baro ila ka daw ka club ka pami no ia gawe ka benta ban Ailat ino kersian jong club ke jongi balong no kikhot nane ki member hapo jong ka club bakata jong member jong ka club hapo jong ka club nindon akan don hanu likely ka benta bakata kalong dan ka bangi save ya kini ki membership fees ki ka balong ya ka ba ka banengkong kalong ya ka goal bakata kalong mai ja san spa nang kita
ya ka silver membership card pat milaban ai ka dor ka ba araja sanspa bat ya ka bronze membership aga dor khat sanspa tingka kata gede ka benta ka bungi kwa pan pemlas pat ba halor ka jing perkhat jung ni ka kelop ba ka bangila ban le dene ka benta ka ni ka gold membership card ka bolong lai jar sanspa ke ka bangila banai ka long ai ka official jersey nang ta kini scarf nang ta ka cap ba ki keychain jo ka kelop kata ka bangila banai ban om tangata nang ta ka kini ka guarantee tiket ro na ka benta baru ki match ki bala pan sio ka dor ka ba tang 100% ni ka dor jongka bat om tangata ban hakini ki matches ki ba kham bun breu ki ba kham janjar ban yo tiket sengila mana ele kini ki ba dor ni kini ki membership card ka first preference ne ka jing ka kham bong sange ngin perkhan ka ta jongki kata ka ni ka ba klub kala pumi thamai bat ka ba perkhan ba ki pai ba no persian kham tam ki bala thiet ya kini ka ki nang kham su trai su ini jing long nong kersan ka joki kini ka klub ka ba ni ya yang haru benta nina ya kini ka replica jersey scarf bat keychain bat kumba ni let ya kini ki ba le ya kini ki thiet ya ka gold membership card ini le ha ka kom ni ka compare no kan ba ya ka dor ka ba ni ai ya tiket nang tagi VIP se lan VIP tiket ini tu ki ba thiet ka gold en ya kini ki ba thiet ka silver membership card pat kan khampuna kan dia ka dor tu tiket kan dia ka ba kham tat kan dia tang ba 100% kubut kan hap sil ka club ni ka ba tiket te ka ba lai na ka benta ka bronze membership card ka ba tang khar sa swa ka yakini ru ki ba shil ki ba member kan ni ka pada kita tidak dekat, nindon ni replika jersey, scarf, bat, keychain. Bagi tiket, nindon ipi ba, kendon ni garanti tiket nak kementah kamas ke jongki. Tegamul nada kumangalong abasdang, ya baru lain tili ini ki kendon jong ini ikat, kemudian first preference kendong baik nak kementah jongki. Kim long bandu tiket, awak tiket kendai nutang 100%, nak kendor jongka, bat ba ladaki lalu tiket ke ikum balu no kemudian kelop haban bu tiket nungkong nagam ta jongki kalau batai ba se bor sana iglaban visit online haga page Instagram but Facebook jong ka shalom na jong kandon haga bio jongi kandon haga Google form jadi da pendap ni ka form tige ki club in sa shin na ta smart bagin phone ki ba kwa register te da kim la ban register online ut la on visit shaka office ni kemudian hami shalom apni bazar atau hotel center pai ta khudish pat ya ki pai ba no persan jong ga shalom jong football club ni scam ba kani ka snam ka thong ti golong ba om tang man super participate di kwa man po sikmat ki ka ga jongi tende tang ka club na se klem pai ba no persan kolong hi be kumbang la le dron kap wala dem ya sausi ru kulam ne tiket andala put ke tournament lagi tengah bagi indo suruh seneng kila sedang ban keren ni tim beli mau cik football joki tengok ni ngalaong ki nada pila kersan hak di World Cup kawan ada ini kersan ru ni ka elik na try kata ka ba ni kham sutu ba markali ya di kementai jong da jing kai ka klub kalong sispa di ka baka ka punya om kum ka World Cup ya ka bala sin Naki wei pat kinong pria, te isoba kan kam penjualan ini ban pelong ipat ba itu kira football ini obat tiket begini pikai tinggal soba sasi sepak ni wei ba kajila kai ka banwan ini iu pat ba ban pendap ya ka jaga kai nimpat tip hang ngi kai kadang-kadang proses menta la kalong hakanong ro jakaru hantai yo banwan man support ka klub ka ba ensele kai ya ka ili ai ipat ba ki ba pilih iwan man play football kilit no siye ni songkum ba lakon ko football semua bidi issue ban ki tendre kan ki jong membership jong ki ipat na ba ki lathiet ki ka ya ki ka ni songkum ba ki la dei no kum ka family ke jong ini ti kwa ba ka sulong jong kan issue ba kan sulong marwai
ai ba ani ki jong member jong pat ba hi ya nging so ba kum ko jing sim menta jong ki manong haga family juga kelok kata kali jing temu jong ni Galon di kali itu. ndo ar sau tering Untuk nah. mentau nah kan kan betul iya makadang hat ar ki kelok ka home game mere kan we ko we le kan we ban haga de ka snap ko menta ko ma sau santali serially imat ka lajong ga le bi ko home game shwa hangani ko ga no ba jong ni bila ang siya kidit Aku 7 tarik, berlai 4 tarik. Mulai Desember kadai 3 tarik, 4 tarik berkat 3 tarik. Tu mulai generally tingin sa ai hadiah. Ngai kantam di banabar ko ni gali jongi itu kisahmut di bilang don hi Henry nang we uban sawan biang don we midfield bawa Spain Baru kena. bon bi Haka age group yuk, haka senior team, haka senior team. Amata ilik idon kumba palat aku sang. ha ila khambon non ta ila khambon non ta Memang nilai soy ki player di bawah themai kum ushin so kum lawan Abbor, Trimiki, Max Deridov dan ki player ki mana jelam mengang ni kila wan phai chatla teman kir kin dan tama. Bot kit bok. la na bi ke jinglut jong ke klub ala ngi garis pa jinglut ka ba teng long nila long bang sosial ban ran ke klub mo di jiarap pasas menong sombor rong jiarap andre panong gajing kela ka dia kata letang gue anu player lalu itu ka gajing aja sudah kamu lagi dan armut di foreigner tang armut di player ke sini lang na mereka sponsorship wala kata maro na emo isombor ya ka star cement nam tagani di ini skem bagalawan kita gajing kela hajaga bin ship no tang armut foreigner la yo sawut tekala kata gajing kela ya tadi ka game 1-1 ini dia kai percaya ka Chelsea Brothers na goa ada ke tim ko Selembah ini ada ke tim ko Raru ya ka ini yang ko ko kamen suan kata ka sila ka ka sotari